Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdop ying jongpi. Ka kinhun balatip kum gano isn a lem. Haka arpu sautrik ubna jelleu arajar arpuway kalapteng ban no senyang deki marbam sha ki khatn reutli ki Longïing ki Baduk ki basyong basa hakashnong Umjaraiñ ka bahap hapo ka Southwest Khasi Hills District ki bali yekendo jing e namar ka jing khangdam jong ka sarkar na ka jingwan linshom jong ka jingpang khlam COVID-19. Ka jingmi syakmat jong kani ka kenhun kalong hadin bakalayo jingtip bakini ki Longïing ki dai ki bala yakendo jing e hadu kata-kata ha ka bakilahap ban Shuh bam penkedang da upan Karo ban laj na ka jingyap tangan lakum ba arsi kenti namar bakim don Shuh ya Khaw ban setja ha ka bayadai bat kani ki bor sensar snong jong ka snong Umjaraiñ lembat ki bor balang tang Shuh jingtip halor kani ka jingjia kilalaj marmar ban sam yakini ki Longïing da ki marbam mardi. Ini yang kasinong ni pempau ke jismu ke bak Khaw yapi kum ke grup hibro away pat ni don balong ba nindon ke iban la bas jukliang yapi ni tang ke jingduai ya bau blay nang kerku ki kam ki jongki ya baro badan ko jong ka grup bau blay nang kerku ki kam ki jongki bu tre batun ai pi kemek ke bukai makhia pat pinang don ke mesin unang ye kerku pinang la ban ni le isne aki we ki jaka ki disnong do di kum kasinong yang subahaya ki bagi ong bak kublay sibun ikni jingle bahaya ki kena yang hat ni por na yang du padba na song Khaw da snong Umjaraiñ dei aki thatndu pili ki yin mat ki we ki yin ro na ka ban ye parto yi pato nang ye chapang bak blay nang ye lam ki bak umang kerku umang ai ki kemek Iliawan langkum ni kata musim jong kajisno it ya ki Longïing gi longsem di bapo juga di kasinong Umjaraiñ. Ban idon kata kajisno it bong bad ba ni dapru da kajingkeman habang yo i agak kapor ya kini ki Longïing ni boleh don rakat lembat ni agak kapor agak ba inyo ya kaban le haga di step pemerintah ni pempauru kajisno kublai na kabenta nado i menteri sekretari dan di kapor i balaya dolang rakat bagi kapor bat ki blasak so haru ini haga di step banginyo banwan haga di snong na kabenta baneno senyang lem na kalau kenjat kan sojro andrai nila le kat kepala te namar ladak nak liang jogi menteri nak liang jogi bos nong le sila dakim piang kabut ba ka ini kunong ila banwan ban kenerlem kiti haki Longïing ki ba ila ong ki ba ya kendu ki jing kamtam hagi por ki ba nitip hi kani don jogi ne kham ka penlong ya ki Longïing ki longsam ki pon ki mat ki jing hendai daga jinglut mesim naga liang jong ki borsnong adu menteri sekretari bat ki longkemi ki sama ki bangitip ba daga wega jing ya rai ki joki daga jing ya menjur lang ki joki ila yo ban jet ya kini ki khatn riu tli ki Longïing kini ka sinong Umjaraiñ mau sedai bat ka bala penlong kumne ku bang lomanta te nganget ba kani ka mensim ka jisno lem na ka benta ki parabriu ki paramesim ki bakodor ka penlong ya ki snong ki thau ki jongi ba kinumi kendu lese ya kita ki jingja ki ba mat hadu uput bagi habban nongyo Shuh lese ya ka bam te bat ni kermes kam ba kanom don ka bakom kata namar ba ku bang itip bang yo ka jingle la de ka jing persang jongi kum ka kenhun le isnelem ilong tangi bon mau ngi bon tangi ki member hakani grup i bon nimdai kita ki badon ki ba em na ki bayo ki bakot ni ki bon ngi dai tangi nong bela te hendrai kamensim ni sokmen nama bo blay ai ya ngi ya kata kamensim
Ida semua hadu kata-kata nama beliau ayang ni kemensim bangi de bandon kata kemensim jong ka jing snosen elem lane ka jing arab lem na ka benta kita di Longïing lane kina beno ki beliau ki pramesim ki bokodor ki be kenduk ha ka kim khat lane ha ka jing jenja ka de ka sin ka ba lai ka ba layok ban persang ikam ibaret te ka de lembada ka jing ya no senyang jong ibaro ki pradekot ha ka bangi le syong le prakhat bad ba kat ka bangi la ila pelang le senyang itai kat kum ke jing kerku ki jong ble yangi ngiro ni la bani sei bad ila penlong ya kata ka jing sei jongi bangin pen urlong ha ka ni ka step niwan da ka jisu e jepi niwan da ka jing ngolem na ka benta jopi naman ngidon kata ka jing su e ngidon kata ka jing ye ketlem na kabenta jopi ki para breu ki para mesin ki bakordor denak pakadao ka penlong ingi bagi da sukman hadu kata-kata habang iyo ya ketika lat bane dor kat lem batki te kade ka jing sukman ingi habang iyo ya ka jing ya kesan ka barat ba joki ling ba ki jingbu joki ha ki jing tuai na kabenta jongi te ninges kan ba nang ne sakmar ro inang la ya ka nang kener dia kiti ha kino ki jaka iba ni lap bagi kenduk bagi don ki bakum kita ki Longïing iba mat ki cing ya ni long ki bakloi wala ki long tang ibaret ro ndrai ha bagi le ki sokmen hot ni laban ong ba lesi hakinong pediang lesi kanong baret ndrai hangi kum ke kunhud ha bagi laban le ini bentai baret ni sokmen bagi sok ni slo bakalong ka kam ka Karo do kata kata ini bagi kermens kan bagi ta ki pediang ro inget ba ki pediang da ka cing kelut musim kumba mangi na kaliang juga kenhur ni ai da ka jing kelut musim